parlang hakaban ni kong ngasoman ay ngoyo ble hakaba ula ay ngai pi kamat kabusay paklan mat kumjuro ang pangine pitangi kane kakam karami isingi ti kumba pili ba haman lagi jaka haman lagi dong bar haman lagi snong kidon shibon ki khasi jungi ki ba mar lagi chong ki chingja hakaba teng teng ngim laman budor ngim laman poi berkhat ya kai ka bonja bat teng teng isngo bit ba tangki we ki jai pen reu ki ba mar ki ching ki ba harukom ki jing pang ki ba harukom mat komjor ki pomyo ka bam kati henri habam tangi wa ki tai khasi ki chongi ki bal langkom ki hanman ki para ki chonga ki chongpi nisham ba bon ba ki khasi jungi bar khampalat shishu ni ki per ki jai pen reu hakaba ki ma ye ki ba lisingi ki cholom beringim lapan priang henri kita ki paro ka ki chipe apa start chong bulai ti hakani ka kenti ki bam ta par haprang ki jam ti jungi kani ka kam nisham ya koi ki chingja ka ba khampala hakaba ngir lapia iwe ba ne we breo ubashate kanjiri ya koi ki yang